Kita kibampat cuk lapat akalong yeng la chong kim snu thợ ra kidon bạch ke ching nyau ban ching khan ban Kublai parlok ni bidang sngom hai pi shagani ka program ka jongi but hagani ka rinsan das ngi don sangot ki court ki bari na Khasi Disability Association ki be ka ngi but ngi halor ki jing e ka baki kendo ha ka jing im ka juki man ka sngi ti ka jing thumu jongi man das ngi hi ban pelong ki ka jing kren ka long ban wan ra shakmat jong pi ba but haka juk apa ben pin sngo ya kitan dong skor jong ka sarkar halor ki jing e pa ki brio ki lagi ni kita ki bagi on people with disability ki ben ki jing do not khot me ki jong ki shem na ka ka posh ko pat laga dei haka tre ta la ni laga dei ka ya ki ngi jong ki ban let sha ki government office ni ki office sarkar la ni ben ki kali kam don ka jing suk la ni ka lat ka ba la pen biang na benta ge jong ki kum ha ki boss la ni ki taxi ku mangi i tiba Ferdinand ni te ba na ka wei ka posh ka wei pan pila deb ban pen sngo sha ka sarkar sha ki board jong ka sarkar halor ki jing e ki ba phi kendu but ki we ki parlok jong phi ke kendu ha ka ba ki le ki shong kali la ni ki hablech ki office sarkari e ban le pen banai gi jing e ge jong phi te ba de ba ke ching e jong ki bri bran jong khat met ane person with disability ha ba de chang galet ka wan ha chi im jong ki manus ngi ka we ga ching e ka de ba ki boss ki ba trai ka de trai da sarkar ane ki boss ushimet bat kum joro taxi kamai ki ba ane shilong mri shi ki we ki chaka kim sham long ki ba pan suk na ta ki bri jong khat met mat ka ne ka ching bom long accessible lane ka jing bom suk ha galet ka wan kala kata shisha ha chi im joki kam tam ha jing puli lane ha sengkam na jong ka khanglat aki man poi sha ki chaka sobha chani chaka le kai bat kum juro khanglat joki man poi sha ka sumar ha sha ka sarkar kala da penlong accessible yaki buildings lane ki yeng bare trai ka sarkar ki office sarkar ki hospital hanrei ka jengkeli ka long bahak kan orkom ki beri channel khat met ken poisa kita ki jaka krem la long access lane krem na pan suk ha ka let kawan om dei tang ki boss ki ban suk re kan thop ro ya ki chai lenti ya ki chat ane ki fort ban ki lenti ya ki chat ka sha ki dei ban long ki basuk nam ta ki beri channel khat met khana na do ba ki bin ayeng hado bunan poisa ka jaka ba boss ane jaka ab taksi bat bon ki ching chai le cha mo tang ra da wa chi bom long bas pensuk ek ber jokhat met aki lenti ya ki chat bat bon ki bre ki ba shon ki wheelchair na ki bom lab net ba mun daga jing bo man se ki haban ya sha surak ha kalanti ya ki chat na ka daw ba lenti ya ki chat bon sen kim sham long aksas na ta joki banong ta shu ke sarkar ki snam ki bala dap kala dapan mi notification ba ki boss sau mod ki de ban shim stengdor yung sim na nang ta ki project met ndre hadin ka to kini por kini baro khoi kila du no nang ta show ki de ban don art legi seat lane ki reservation seat nam ta ki project met kini man ta ro baro khoi kim sim na trikam te kani baro khoi ka jing bom long ban suk na ta ki project met kawan ta si sha ki ha sha ki project met ki kwa ban no sen yang lam hakim lang sarang ban kan tiu ya ka yo kon Chief Minister mensiap senam luang ba kadum ka budget session uang mau bentip ba kwa ban penlong ya kami khaya show senam arajar ar phanyau senam arajar lai pho pen man rai ko ya ka jingyo jingkhot jo kami khaya sha ka 10 billion nani US dollar hanrei ha ka nur kom kata ber khot kan urlong lada kalanti ya ke jat ki bosau kem sham long access nam ta ki bridge met accessible kamot access for all lane ka ching mot bakhong san long ba ka ban suk nam ta bro khoi chisen ba ka long access lane ka ban suk nam ta ki bujur met baro khoi ki bre ro suk kum chu kat kum ka census jong arajar khat wei ka jingdon ji gibrio ki ban jingduna khat met ka dei palat sau hajar mo tinga nget benta ka lakio ti bat ngatip ru ba ka sarkar India ba ka sarkar jala kila penteri kami ka tu kat ni teliki scheme ki badai nak benta ki brio ki badang jinduna haka khat met ti henry phishem ba ki ni scheme ki wan rajing mentoi ni em ne yo ka don ka ta ka
kejing bamla ban pentrikam hok ya kini ki scheme ki baka sarkar kelaban ra kebangi ong kata ka implementation failure haga ban pentrikam ya kini ki scheme jong sarkar te hak biadei ba kejing don jong ki bri ki bren jiduna kat met kat kum kejing khen khana samari 8,000 kat wei ki don sau pusau hajar tam te hak biadei ba kejing yo jimentoi jong ki bri ki bren jiduna kat met apo ka jalla Meghalaya ki ba khambun hi ki yo jimentoi na ka chief minister social assistant scheme ka ba ki ai nyau spa san phau sibnai kata katakan nyau spa san phau sibnai ka trikam na du kasnam araja ar puar bena ekos te shwa yang kata ngi ju yo san spa tengkai sibnai te hak biadei ba ka scheme kat kum ka jing tip jonga ba ki don ki blok ki beladep ai pisah ki beladep siu ya ka bai bam jo ki kat hadu ubenai nai wing jongka snam araja rapulai te bat bang yo i hak bedei ba kejing pentrikam ya ka scheme te nakem ta kini ki nong yo jing mentoi ki bri ki bren jiduna kat men ngai i ba kaduna khandiat hak bedei ba kejing mang nakamta ki nong apply thamai namar teng teng ki ba apply thamai ki apply menta kat ban yo kislamba teng teng ka don ka simpor chisnam ru don teng teng arsnam ru te don ki bawan complain jangi ki ong ba ubriul ayap ki 4 yo te kata long ka wei ka jing te ki don ki blok halaki jong blok ki bastet ban IP ban penpoi ban transfer bisa komta te ngi kermen badde ba ka jing pen snga ujongi nang ne syaka sarkar ngi kermen ba ka sarkar kala ban le ya ka ba batam na kamta ka bha kamiat jong ki bri ki bren jiduna kat met te tang kata ki jing yo jimtoi te ki bri ki bala pendep ya kelas tensioning ki ju yo ya ka unemployment alawan kata kat badai khatsan spa tingka sibnai bat ki sarkar ka ju ai nadu bakila pas ya ka metrik hadu karta ka basau phnyau snam namar ba ki bri ki bren jiduna kat met ki kut karta ya kam sau phnyau snam karta te kawai sakawai pet ka scheme ka ba ki bri ki bren jiduna kat met ki shamjing ba ban yo bat ngi juya khunru ngi syaka sarkar ba ngi ju pensngau ru sarkar na kapor kata ka dei ka pradhan menteri awas yojana PMAYG katu ka bagi ong ka jing ai ying baduk na kamta ki bri ki bren jiduna kat met namar ha katu ka scheme kat kum ka RPWD ak arja kan riu la mang 100% te na kamta ban ai ying sikilong ying ki baduk nak jong ki bri ki bren jiduna kan men te bun sien na kaliang jongi ka association ni ju rap kum no ban tho seki video ban ayeng ban kedauru ya ki list ya ki badon haka list BPL AAY bat PHH te hadin kata haba ngila tho kum to ngila pen apply kum to leng ba ki blok buon hi ki bamyo namar ka daw kolong ba ka sarkar ka ong ba kim don haka waitlist te habang ilalay kali ka ay ka daw ba kim don haka waitlist na lor ba ki don ru haka list BPL te kumno kim don haka waitlist ki don bade ki brio ki bateng teng ngilap ngimtip kim don haka list BPL ru ki yo te kata ka ba pelingo te ngelai iba ting ting don ki snong ru kim da sim khialem na kamta kumno ba niarap lang ye ki bri ki bren jiduna ru khamet bakin yo yeng te namar ka daw ko long ba ki ro kim tip te ya kane ka ak ka ba ka sarkar ka pentri kam na kamta ki bri ki bren jiduna ru khamet kata 100% te lada kane ka jing pensngau jongi le se ki borsnong ngi ju ai awareness se ki borsnong ru bakin long ki balakloi ban petlem ya ka baha kamiat ki jing yo ji mentoi nak sarkal le se lada ka borsnong ki rap ki trilang ni kermen ba ki bri ki bren jiduna do met ru
kin yo ya ka e ka ba ki wei pat ki nong song sinong hapo ka jela bar kari India kin yo lang ki badai hok ban yo ya ki jirap na ki trat sarkar ba pher Ti hakini ki snam ki bale de ko bol philet P1 philet ki jaka puli ki jong phi kum ki ek jing e ki ba phi ya kan do kham tam ha ga ba ya de ba ka ni ka jing shong kali ki jong phi but to be honest nakaliang jonga ngam da experience kita mo namar ba kemadang to ngalit kelas shanong ra Martin Luther Christian University te ngasah la kra te bunsin ngasong beda karapido te ngam das ngutu than ra ka jing tamba ki jue share ba ki parlok pat long ki kisi ong ken ba kum tamo ki jinjar ban hakaba kem kali namar ki bunsin hi ki julap ye ki kum tama ki nong nya boss kim kit ken kum ye ngi mo kuman ong kum ta te katahi ka jing te ka weiru ka jing ladang asyong rapido ru tamba kadon hi ka por baslap jur kum tu te long ka jinjar ban yo rapido ru dei te ban lej be kum tu ban lej na lajum kra shanong ra ru kam jinjar ban yo ka kali direct bete kum tu te ha ban shim kali pateng te ka por slap jur pat kalong jinjar bhaken te ka weiru ngala ban ong ba ha ka por ba cross kali mo ka we ka jing kalong ba haki zebra crossing kuman ong shaki wiki ki jelang i julap ba ki judan kini ki tactiles te haka ba kapen itu ken kumingi ki bom yu ima ban cross kata ka de ka we ka jing and sa ka we ru kum habas haki basma kim dan kita ki ngan ong ki belong ngan ong ya ka belong accessible kalong kuman ong sya barem haki bas ki dan kitu ki bakrante ki bayatu ye ki jaka long dan ila poi kum taken kadi katahi kaji iba ai ban sing bede ngangai phi de we naki samla ma iba ya le ban seng kam la de dei ti hagani ka jing ya ka ni ka jing ya lenti ke jong phi ki kum ki ki jing ke ba phi kan do khum lai chiwon kang kabanga kaching kabanga kando anda menta anda la dep kaching pule nga kabang nga kwa ban ya thok alang ba nakaliang changi kum ka disability ni ha ba shang kali ne ban ya chan ne cha tai ru ka don kaching ha ba ban bat kali ro ngim ithok badai kali ban ya kadai kali trong nước hay đây kali cái kit iba bahani bas new namar ban ya chne chatai bam itho wat ye kan nambar kali ro bam itho kalang ban kabu jing bu kalang ga bu jing yang hi ken namar sakawai ru kaching kabadan hangi bida baduna dekat mat kalang ban itho ya ki chaka badai chanu ba poi hanu bat kata ru gadai ka wei hi bat saka jing la dalam kepala te saka wei ru naga bai naga liang ka bai kali ngi ban kampan duna ka dor dei ban ka chu kum ki pajba kamut ki pajba ki siu bai kali kata naga liang jengi ki badan jing duna dekat mat pat ban kampan duna nak ken kata ka dei ka jing ka bangi syam ka jing duna dekat mat jengi tinga nget ba ka jing kren ju i ba yong ba don ka ban penduna long ba shi teng do da dei ba siu bai kali ba Ferdinand ngatharai kladon dei ketuka an ba kadon ke concession rate ka ba 50% deh san phonak shi spa na ka benta ki brio ki ba dei people with disability kan te hak biadei bat kanika dor bai kali kat kum ka jing penpena ka sarkar haka snam ar hajar pra te la ong ba shiteng dor kata kan tri kam tang yaki MTC ki kali sarkar te amdei yaki kali pajba te kumba ong iba ai ben sing khal sati
ba kabay kali karem ngiyo i ba shua ka jingwan ka khlam ko bit ha ka ri ha parthai bro wei kantup ya ka jala jongi kabay kali kam darem than teng teng ngi shong kali na khandai lat chayu du ru mat fran ka dor tang de tang shipu tungka te menta ladangi shong kali ka de ar phau tungka kat haba kiu kat haba hiar kemut ka de ar phau tungka te ngilai ju pensngau sa kasorkar na kapor ya kan ka jing bat ka jing kali kalong balei ba ki taksi ki shim rem ka dor te ngili yakren hakawai ga jialang kalau kadau kalong ba kim pentri kam ya kan ka dor jong kasorkar namar ka dor jong kasorkar belabu kampat kadang trikam dakani yakini ki lokal taksi hasilong kadang trikam dakani ka bala print da kasorkar ka bagi sai ai na po DTO te kampat don ka bathamai na lor kani te ngai i ba lada kasorkar ka pentrikam ya kan ka dor na try kan kham jamru na kam ta jongi kibri junar khmet bat ya baro hi ginong song sinong hapo ka jalla namar ba hang ne kla ka daulut kla penilun te kumta nga kerpat ya ki bol sarkar leng ba kane ka jing persngau jongi ba la kumno ki taksi lane ki bos kin pentrikam kat kum ka dor bala bu ka sarkar khnang ba kan long ka jirap bat jing bentoi yang ki bri jidunar khmet kum tuju ya ki dok ki rangli ki ha papo ka jala ham klaya Tiba Ferdinand Muslim arajar arpuar pila de ban file ke ka RTI ndai kebapan jing petip nakasorkar halor ka jing don kan tu ligi bos sorkar ki don ki bossa SPTS kan tu ligi don but nakini kan tu ligi don ki belabu reservation nak menta kini ki nak menta ki PWDs ti bat kumjuru phi twa jing mut halor ka jing don jing kini ki office buildings ki office sorkar ki ba don kata ka kilanti ya ki badai PWD friendly ti nakatu ka RTI ki jong phi ka ai ka pi sham khato kata ka jubab ka phi yo na sarkar ka long ka pin ka phisngu hon ne em ne ka pin ka don dang don ka jingduna hakar kam trikam te kat kom ka RTI ma ba da wat men sham snam te ala yo kan jubab jokan ai ka sarkar pen i ba ki don lai phinyau tli bos nai ni lai phinyau tli bos ka sarkar ya kamba ka long fully accessible ane ka long pensuk puran ta ki beriau dijon khatmet hanrei kat kom ka chingwat banya phat nane ya ki study ma ki chingkli nam ta ki beriau dijon khatmet ke jubab ki ka long ba kini bos ki shamlong accessible nam ta ni klam pensuk nam ta ki beriau dijon khatmet bat kum juro omdai tangata ki beriau dijon khatmet ro ki kedau bat ki pen isai ro ba ki don kam yang kata ki bos ki ba pensuk nam ta jongki kane ka jingkwa ka jongki ka pen isai ba kita ki lai phinyau tali bos ki ba sarkar ka kam mai ka long pensuk nam ta khmet kim sham long sasya ka badai hoi ka sarkar ka la persyang ani sna madap hanrei kim sham long satya ki ba pensuk nam ta jongki long kim sei so kata ka jing persyang ki jong sarkar bat kum juro kiran kini building sebagai sarkar ka sedang ban pensuk nam ta ki beriau jono khatmet na kini building ki dan arpa arteli ba sarkar kala da ble nam ta chuki ngila da i lai chongki khmat ngila po main secretariat DC office jong khasias is kaskiel kiran ki ban pensuk nam ta chongki hanrei kida don shu bon pat ki we ki building ki ba ka sarkar karan kaman le ban ya khmat ka ban kaman ta ka ba ki beriau jono khatmet kalong ba ki kwa ba kini bos ba trai jong sarkar ki ban bensuk om dei tang ba kwa ki beriau jor khatmet hanrei la ka dau shairo aka rais person with disability at arajar khan rio ba ka dei ka kamram jong sarkar an ki kli jong sarkar ban simkhya ba kini ki transportation nani ki kali bakit ba namta ki paj ba ki dei banong ki basuk bat haka accessible India camping arajar khatsan matun mi dak sarkar kadau shai ba shau jun arajar puar
la kumno ar persen ki bos ki badai try jo sarkar ki de ban accessible handrai ado mata kim sham pad i setia kita bro khoj mar kata kedan kam shisha ya ini bos bagi de ban access man sham ta euro kadang le chakwa man shim mata ni ka international purpose ane ni ka festival ba baro khoj ki brio apa dia kelom lang sijaka bad ngileo I we bos ki bos sitai sipo acala kwa kilong ki bapan suk nam ta ki bridge khamet ki don karam nam ta ki wheelchair ki don ki ching thoi ki bos bakan ha bos kale cheno bad ipan ni bos ki shim siteng do nam ta ki bridge nun khamet ki we ki chala ki la ya chakmat ta ki bridge khamet ki kwa bad ki khami lanti ro ba ka chala jongi kum kita ki te bantan kum ba ki we pat ki bridge nun met ki we ki chala Ini te baka sarkar kala kamban kita ki life punyo tuli ki boss ki don ki long accessible na kamenta ki PWDs. Hindi nga ko aban kali nga iwe na prej pi pila shong to ka boss ndai. Te ka polo pi ki ha to ka boss. Ha to ki brio ki ba shong ha ka to ka seat ka bla reserve na kamenta ki PWDs ki yeng ne eno to ka seat ban ai jaka pare pi. Kala don kala judon kum kata. Kum tahi don ki baye long don mo shong hakabas dan bayeng long don ru ki bas pada bangi haban shu yang himangi pat. Taken. Long kimbut kena kan ye ketuka kendon bela tho ang tu nama kelak tho ang tu 2 seats reserved for PWDs. Long kimbut. Ni thara ngi don kam ya ka awareness kenang bakini ki driver ki bus driver bakini ki conductor ki di ban tip kan long lada don ki bri ki bri ki ban junduna dekat met ki di ban I preference kan ye ki nani ka seat bakin shong. Hai. Mencam senam hubunai August, kasarkar kelat thava ke komiti. Kata komiti kadai ba, kadai hadian ke jing kendua ke jong pi bat director jong ke social welfare department ma. Di hakani ke komiti pi ong banyak keren halor ki jing jong ki PWDs dan ki people with disabilities. But kumno pila unra ki lat kelenti ban pensuk ya kaya yang ke jong ki. Hendrai ngayo jing tip ba na do bathai ke tu komiti hau August araja apulai hadu menta kampat don ke wikit nya kenduru ke desi syaba ha kat kum ka jing le ye kendu jongi ya principal secretary ilayak rai hakatu ba kin thau da ka wei ka committee ka ba ki nong yalam bah khmat kin ya perkhat kumno ban thau kilat kilenti na kamenta ban pensuk ya kibri juduna do met ha kaya kayeng kali kawan kum ta ter te ngila yo ya katuka sithiru ka ba kila thung ya ba feldinan kum wei na ki bri juduna met ban mi khmat ha kata komiti te kat adu menta kampat don satia kano ka ji shong perkhat ban ya perkhat na kamenta ka bah kamian ti pila budin pila ada budin yang kani kam haba pi budin pi ke jubab yu pi yo naki ha ka jing shisha te long nyimpat budin te long ba ka sarkar kum ka kami te haba ka thung ya komiti te kedai makahi ke bangkan sim khia wut kumno ban penyaj sakmat ya kam te ngatrai lada ka ilong kumne kadon kam yang ru bangin yai penkan mau ya ka sarkar kanang ba kan sim khia ban le ya badon kam hatu pila ya kedua ni ya u menteri jong tenat social welfare iba polling do ma pila aju pen sngow ne hai ya kijing ke ba phi ya kendu but kijing don kam bandon ya kini komiti banyak keren halor kini ki mat te hake biedei bat kane ka mat ka bangi wanra amanta sepangka accessible transportation te long ka bangi kendu men hakane jong kasnem ka bladej hau benai akos araya apulai bat I minister of social welfare ba polling do te ngi pensngau hai yaki mat jing dawa jongka Federation of Person with Disabilities namar ba balai nga ongum ta daga federation namar ngi ki bri ki bran jiduna do men
hakan ne ka jalla Meghalaya kidon kine ki association kumka Meghalaya Deaf Association ki badai tangha ki bori asngo ki visually impaired tingum mengi khasi disability association ka bakan thup lang ya bro te ladangi ra ya kino ki marjing dawa sarkar teng mangi ngira kumto kiwe kapen kelumar ya ka sarkar te nadu ka snem arajar khat khandai ngi frop lang baro ban no hakata Federation of Persons with Disabilities te kemut nyile nyai bidakata haga bidai ka sarkar kanang bakan pensuk ya ka sarkar ro ban ai kino ki jing dawa jong ki beri ki beri jurnal te haga jing kendu jongi nadu kasnem araja ka khandai ter kat hadu shua ka election jong gane election ka baladam te ki la khambun ki bala seiso te Henry ya kane ka sarkar ka bamanda ka bangidang suya kandu ngimpat nang ongi namar bangidang suya lebih kandu te kampat dan kano ka jong ke jing yo idak te kumta le se kadon kam ru yangi bangin hab ban penkan mau biang namar ba kimat ki bangi dawa mangi ki babun ki bala don be haka right of person with disabilities araja kan rio te ka sarkar ka dei ban tangkum no ban chupen tre kambek te kum kane ka accessible transportation ru kane ka adon happo ka RPWD ak te ka sarkar lada kamon kala ban te ki babun ki bri juduna do khat metro ki akan du ba haka ki asem jing ba hakam ta makali kawan kitu ki bam yo I kembang ne ni bam yo snow te ngan chupen snow lang pi hang neru ling ba kane ka channel mo te ba ki pat ba ru kin tip lang ban ya trei lang bat ngi ki bri juduna khat kunju te long ba don ki bri juduna do khat met ki bam yo snow deaf keren ru kimla yo snow te ki le kem no ki shwet tho lupa hai kot ibarit ikut lupa ikut beri thok nong thumai lai umkra polo nong mensong mau lai tingkal te kile kamno kile pen I hai driver taxi pen I itu signboard kemut habaki pen I ke kinto kemut village ni em sakane ka jaka te ki driver pade don ki ba sngo kwa aban kren ki pej itu slip tang pakai jing pej jong ki itu slip kim tip ya ke jing mot te don pade ki driver ki mut ba ki wan pan pisaro te don ki ba perkhat kum taro te ka jing pen I jong ki namar ba ki kim la ban kren ki pen I da ki tho lupa kum to kan te long lada ka jing lada ka awareness ka program aji hikai le se sekine ki bos sarkar sekine ki driver taxi lokal hasilong Meghalaya kan long ka sarkar leng ba ngiru ngin sim khialang te kamut kiru kila ban wanra ya ka baha kamyan pan persuk lang hakale kawan nakam ta kibri ki ban juna hakun khanmet khamtam shubu menta kine kibri ki bam yo I ki khmat te teng habaki lek ki pendon kam da u ding du li mo te hakabiyadai bakilenti yat ki jat ki footpath I ne menta ki yat lakane galenti la hadin shita yo la ne shibanai kato galenti ka bagi yat la don no basyong mano hangto le ki basyong dukan ne kumta mo te kapen baklano ya kato galenti jongki kimla asyu ban kan ma namar ki bri ki baduna hakabor yo I ki kam khlan ka borkan ma ki pendon kamru da ka borkan ma ha ka bayat bayang don ki briu ki jurnal ki hiar na kakali te ki namar kamtam ki ne ki bayat ki wheelchair ki ba myo I te haba ngi shane ngimdon ka jaka ban penyeng ki stan kali kat haba ong pas unong hiar pasenjar penyeng tu te kemut ni ha penyeng baik te kadon ka wi ka por ka ba nga da kakali private mo te hakmat jong katu ko Don Bosco hendian te idon we briu ba supar te nga penyeng te ban penhiar yo briu badan jiduna kan ba kham tam ba supar te ka kham simpor hendiat kala ban simpor san minute nilai minute te hadin kata
kilihon kikali kilai hon te wan upulit hata kapor te ada wan pulit hata kapor pada te uyoi ya ka ka ba ngapen yang ngapen hiar yo tau brio te upulit usu thu hi te usu thu da ka ba ailat ba un kiu hiar te ngatharai wat kine kikali simat ki local taxi ki boss lese ki bakit ye ki bri ki bra judunar khon met ha kanong ba shlong ha ka jela makhla ya hi berwei don teng teng ki kerki namar ki tieng ya upulit ru ki ong ba ngin kentiu ye ki ne ki suki upulit wan pulit ube re nga pen sngo ye piling ba kane ba lada pikit yang ngi ai ka bai kali kum ba ai ki wei pat bat habangi ai kali kum lada pipiniar ha kanu ko jangaru lada upulit uwan unyo i ba pikit ikini kibriu utip i banle ya ka badon kam bat unda sunguru ya kitu kibriu kiba yarap lang na kamta ka ha kamiat ka khia ka shon jongi kibriu na juru alkun mat tinga ngatharai ka dan kam ya ka imlang ka salang begini trailang mo kan kam ya ki pajba begini trailang ya sarkar begini trailang ya ki pulit begini trailang hakabe dei bat mentang ya kran halor ka accessible transportation mo ke tika ya ka yang don kam begini trailang jong baro ti kwan pen kut ya kani ka jing kran ga jongi reishwa ban pen kut ngakwa ban shim kindiat ka wei ka message na i wei na pleng na pi ngi zlang ni ba Ferdinand ke ka message ka ba pi kwa ban ai shaka sarkar ba ru ha ju ka por shaki pai ba jong ga jala ga jongi ko ya khubara ba kwa ban ai sha ka sarkar ka mani kong kalong ba ka sarkar tao no ne persyang ma ane ban pen trikam no yang ne ka accessible transportation apa ane ajala jongi da ka ba bodunti ya ki kendan ki ba ka sarkar kmi klada permana ba kan thop ya ka right of person mal safety at bat kom juro ha ka ba shinai kilenti ya ka jat nane ki bus stop nani sebra osing bat we ki jingtei ki ba pan sok nam ta ka ki ban chung met ka long ba ki haban bot ya ka harmonum skat lan ka ba de ki jing tho lan ki kendan ki ba ka sarkar kmi ka lem pen mi ba ba nam ta ki ba jala jongi ka khubor ka long ba khubor ka long ba ki breu jon khat met ro ki kwa ban dan ban ta lem ha ki imlang salang ki kwa ban kentiu ka yo ka ki kwa ban shim ban ta ki bon ki ban ta ki mang salang te bude ka ne te kar pa di ba ro bangi gi berkum ki breu jon khat met ma ki breu jon khat met ni kwa shisha ba kalet kawan kalong kaman suk nam ta jongki bat bandam ta ban suk kalet kawan kan kam ki bi ba man so thu dem yang ha e ka ba ki prejon khat met ki kan du ha chi im jongki man kasni kum ki prejon ar khat met te ngi kwa ba pin ai ka ji trailang bat ngi ki brio na ka benta ka bha kamiat hapo ka jalahi makhlaya hi brokowai te watla hapreng ki babun ki jing ki bangi kendu kana dai lada ki pajba ki trailang te ngathrai kamdon gano ko jing te hakawei ka por ka ba nga penbat kali yo wei u briu bran jinduna do kan ka bor yo i hangne pa malki te wan wei dakhar talawan wei dakhar umut bangingi jam na sisliang data kali te uang uto dakhar uang long bangan yarap manga te kawan gajing perkhat unong wei wan jare jela ngi u i ngi kibri juduna kan ukloi wat ban ailat bangin jam sisliang bat ban yarap lem rekat notam mangi kitrai jela ladang ngin leiban long kanuksa ningkong hangne hakajala lajong ladang ngilech saweiru kiwe ki jai bendre ki buram yenge te kumta ngakarpat lem ye phi ki pajba ba haba pio i ye kibri ki bran jurnal kemer ki bayai de ki wheelchair ki bam yo i ki bayai de windu lane ki bam yo sngo ki bam nangkren ngi kerpat ye phi ba pin ye trilang bakajing trilang jong ngim ong bakajing trilang ba pin ai pisa yangi de ka jing trilang kong pendi lenti lem yangi let's say ki bambut jam na siliang ki basyong hakikali lada ki bam yoi ki bam layat ki haki bos
ai lat ai ka jaka syong lem ye ki tenga ubaduna ka boryo sngo ngala ban yeng nga ai lat ye ki kin thai bakin syong maki ngan yeng manga te ngamong bakatuka jaka syong la ba na kamanda jongi ngan dei ban syong manga abanga ngala ngan ai lat ye ki wei ki bamla te kumju ru karpat ya ka sarkar ba lengba kanya ke jing pen sngo jongi ba ka sarkar kan chim khia ban penulong ya ka ka bha ka met jong ki bri ki junar ko met kan kumbala bha daga right of person with disabilities arajar kan rio ngidangi Kenya katuka dangi ye nujuar bakatuka akle shibun ma ki bala batha da ka sarkar kami ban pentrikam ha barok ko kari India bal la da ka sarkar makhlai ja jongi kala ban penulong ya kan ka transportation tang 100% kala long ka jing mentoi yang ki bri ki bran jinduna do kan met hapok ke jela hi brokoi kapaning kong hi ngamut ban kren syakipaj ba mo long namar ngiru brio ki badan ke jinduna ha ka dokot met mo tengi kendo shibun ki jing ha kalet kawan komban ong tengi don kam ya kata kamen siam jing es ngolem kan komban ong respect each other's differences mo kalong gumta te namar ba baling ong gumta namar bun sin ngilap ba hakalenti ya jongi wat ladangi lara yuken ru hendrei kidang don ki ba long kumta ken ki ba ya ho ba hit and ki don ru ki ba kenjat yuken kumto ken and then dengan keren pangki drivers ru kumto ma ki ngalalap arsien ki don ki driver ki bal kamlong careless ma ki kamlong careless ki lai shisien ngaya ngi don lai ngote ngala ra uken te ngamtip ita iba yo lesi ila kam bu ajru kendiat te ngamtip iyo ini im yo iyo ta uken and iwan be direct shagi and then shu komat ong pelaj na ublay mo ila yo hiya ka slipa jonga tamba dan bok no bam dei ha kejat ken te i ong pat ingi ba bali phimi ina kong ha ka jing sha ngi la ra uken te kolong kumta ken long bakin long kendet kam long careful mo ha ka lentik ka yat ka yang te sakaweru kombat ong kin kam long kum bashi yathu ki parlok jonga mo habaki namar kidan ki ba travel marway na laj khra sha sning marway ben mo te na laj khra ban ong sha Garo Hills kibon ki ba travel marway kumto te ki jula ba bun sien ba ki bun sien hi ma long ngam point out re particularly yano tamba long ngash ong bun sien ba ki driver bus ken ki da ki kham kentaj but kaba kham ngo sile kalong ba kidon ru kiladap kyo ha ka kali tang ba pada kidang penhiar ha kalong haru kata ken ki ong ba kitieng yo le se kim kumta kim tip ka jakahiar ne kum ha ba kim tip ka jakahiar la ne ngim tip mo ka iga jing mut jong ki ta balong ka jing yo sngo jong ki parlo jong apat ki da kren direct kumta hi ken ba kim tip ka jing yo le se ba kim tip ka jakahiar te ka de kata ka we te kawai pat ka message banga la ban buru shaki sarkar pat kalong ba lada kila bat pat ban long penlong accessible ya ki kum kini ki bus ba kila bu khnang ma ngatharai ki driver bus rukin khamla ji na kata ka jings ngau phi ban tieng ban ong ba ban kit kum kini ki jaj breu khamtam ki bom yu i ken lada ki penlong accessible lada ki ngan ong kin bu ka tu ka kumbat ong ketu ke bakaran te ke ban pentip ken balapoi hang tai kumta ha kata shumut balapoi halaj khra la ne lapoi hanong ra kumta ken te kawe ngatrai ngal yu Henry kawe ngasukwa ban keren biang sa kawe ma na benta along sha ka sarkar na benta ka safety lang hi jongi ki badan jingtuna ha ka khot met ru ma ha ngakwa ban kren halor ketuka khubor mo ka ba ka January 13 mat kami dei has long times ba ong ba kimut ban penlong jaka de George tu sha Veronica Lane tengamut ban ong ba ha kitu ki jaka em ki bun ha ki kina long disable ki ba ki yat ki yeng and nalor ketakal ade lupa ka Lane ka barit ba
analor kata ba ki school suru ki bon mahang tu ki bon ki khana Saint Mary's khana Saint Anthony Saint Edmunds baro hi bat kitu ki bawan na benta ka eye care hang tu ha bansara eye care te baro kal along congested ate ka jaka te long te sabakin bu le saka saki dukan jur ha ya ki footpath te kan nom kan long jikapnya kan kapnya ba te kan penjinjaru kam tam kum yengi hi mo ki badan jing duna do konmen kan penjinjar ban yaj ban yeng mo te kata hi kan ngasuka ban pensngo syaka sarkar te ba kam long safe rek ban ong ba mangingin yaj ngin yang ha ka jaka ka ba long kapnya palat bat kabun kali bat ki bun saki breu tama ngim tipshu dangi yaj rungin kin ria shay ngin ki shay te kumban ong ngiru ki kan ki breu ki badan jing duna ha ka du khotmet ngi kwa ban long independent mo na hoi ba namar ba bun sin hi mdan hi bala ban don lang bet bat ngi din em te kata ken te lada kam long safe pat ka lentiyat ke lentiyeng pat long ngim la em ban long independent hoi de kata ka wei kino ki brio ki ba don kino ki long jieng ki ba don ya ka ching duna dekat ki ba don ya ki brio ki ba don chi duna dekat mat ka tu ka long jieng em namar ki kham snu tho hi da yo i ya ki wei ki ba duna dekat mat chani chatai namar don pat ki long jieng ki bam pat don ya ki brio ki ba don ya ka PWD person with disability ki bam pat don ya kum kita em kim snu tho ra ki khan ban neglect kum shai khat ki khan ban ki ong ki bam la bom sit nhau ya ki brio ki ba don ching duna de khat mat namar ba kha ka long jing chang ki kim pat don ya ka person with disability ki brio ki la don ha ka ki la don pat la don tang pat kum ki brio ki badan chiduna ha ka chingduna de khat mat ki kham sung tho da yo i ya ki brio chani chatai ki badan lada ki kendo ya ki badan chiduna de khat mat ki kham sung tho namar ki la lap yala de ki to ki bam pat chu lap pat ha ka long yeng la chong kim sung tho ra ki don bach ka ching nyau ban ching khan ban namanta ki pach ba ngak kerpat kino ki pompat don ya ki brio ki bran ching duna de khatmat akato ka long jing ha ka long jing chung phi dai ban snu tho lam lang ba kan ni ka channel ban don ka ching snu lam ban don ka ching yarap lam namanta kanu ka ching a haba phi sham phi yo i sha ka ba phi lach phi wan ka phi yo i da la ki chong ki khamat ban namanta ka sarkar pat ka ching kerpat ka ching pun sngau ka lang ba ban mi lam ya kanu ka lat ni ka kabu ya ka ching em khnang ya ka lat ka tre ka ta kum ka lat yo kam yo cham khnang ba ka long briu man briu kan long ka bayarang kat dor tang kata hi ka ching pensngau na banta jonga kum ki pat ba hi habangi ya ni yeng bon ki teng ye i kendui ki jing e kata kam dei bangi don ke jing dunar khol men dei ngi shem jing e haga ban bat kali kat no tam maki ki kendui ki jing e man la kasngi te kani ka long ke jing kerpat na ka banta ki pat ba jong ka jela ka be jongi bangin kumbong i kong sim li ngin don ka ta ka men sim ba ke jing snolem ba kum juru ngi dei ban yarap i we namar kadan kam i ga jing atri lang jong i we na preng jongi khna mangi la kumi ong i ba fat na mene ba baro hi na preng jongi langi dei PWD na ngi di ki ba biang du kon met ngi la ban long marka jo ba ngi la ban yarap ban ken tiu ya yo of ko chungari ti nganget ba ling ba ga ni ka program ga jongi pin yo jing shai but
kumno ban kren la ni kumno ban yalam tia ki kumno ban skul thu e kaching e ga jongki ti pat hadu bing ni syam yang hagoi pat kapor ngade iban gitu mauri nagabenta u forefront media